samla Larityngkai Lawriniang kabadai ka thera anar na mairang kalawanra ya ka nam ka buram ha ka jilla Meghalaya kabala Khur ya ka takma rnong ha ka lympung Khelo India Tribal Games ar haja apun riu kabala long ha Chhattisgarh ka jingyo takma jong ka samla Larityngkai Lawriniang kalapan kemen shikade ya ka Meghalaya Weightlifting Association bat kum shibanta ban ai ka jingyero ya ka ne ka samla ka association hapo ka jingyalam uba Donald Rambai kum presiden menta ka sngi ka live huai tarik ulber kalapan long ya ka jingpun ku burom ya ka Larityngkai Lawriniang ha Indo Stadium hanongpo ha ka ne ka jingyalang pun ku burom lawan ban sakhilang daki riu pau mat kuntup ya u MLA ka nongpo uba Meral Bonds im uba Matthew Kenneth Makdo MDC lembat kiwi nongkit kam ka Meghalaya Weightlifting Association ka samla Larityngkai Lawriniang kalami khmat ya ka jella ha ka jingel kai weightlifting bat kalawan balai ha ka kadan san pulai kilo hadin bakalayo ban Khur hispa pulai pon bat ha ka ni ka jingya khun kalai ha ban khun persya e kinuela kai ka Orissa bat Manipur bat kalala ban Khur ka jingjob ha ka kadan ka balai Chief guest iba Kuriang boram ini di ginong kai ginong tong tam Nakarteng Larityngkai Lawriniang masong masa Eastern West Casual District Maira ngade ingwe naki atlet ibarat nar kabanikong nampat pau kajing songo bakraw play pragandat bom chim le ina ula pen lai ngaban man hadok kani khlemat ka bamata ban raya kanam la du ban marai bronze medal ya ka jela jong ni barok kawai hakan di kajing khun jonga hakan di ka Khelo India Tribal Games Karika game kabahe bah bat ngalala ban warai bronze medal harangkat ka jingelam jong oblay try kandat then kaban kong apan pau ya ka jing sungu khamta me ya ka sarkar jela jong bakalala ban kersan ini khamta me ya ka MWA jong ya ka mawat ya ka MWA jong ka ba yarap ini banda kadin banda kamat banda kadiang banda kaman aji kersan ratba jong ka ando bagi lala banong kumlit then kumjuru khantam yaki coach bakila saran ni bakila kajing kubit jong coach jong kajing erap jong kumjuru khantam ya i chief minister jong Sri Konrad ke sangma kajing ai kublai namta jong i ban ilayarap yang kumjuru khantam kani ka game ka ba lekai kalong ka ba kaba bisa ban batay numar ba ban rakhya man kasing gamday kabasok